Kajingkit palat pod habayat surok la kade ki surok ba ni ki surok shnong padhabanya kalin taladi labam kawanra kajingmai ki we pat kinong lek nongwan ki paj ba ki bayat halinti singkeng pat kani lala pansangki ling babun ki jingja haga janmi jongkar saw trik nailar arjar psan kuma kapor sabuji aa kaladan kawe ki jingkylla kali kathany umsning haga ba kawe ka trok khadar shaka kabadan yu number NL01AE 0448 kala hapdeng surok hakini ke jingja wala kamshim la pen Mynsaw ne panwan ra kanu ke jingja yano henrei ubania pat unong bot pat kila Mynsaw pat laong bakini ki arngot ki dei ki blasho khawyang ya wei ne kini kata unong nya la pen kit no shom sning CHC ban yo ya jing sumar nakadaw ke jing Mynsaw jur kani ke Trok ka bakala ka dei ka bakit Dewïong bat ka dang don jing thmu ban lek pen hap pat yu Dewïong sha Assam ka Jingkylla ka Trok ka dei na ka jing sho khawyang bat ka wei ka daw ka dei ru baka jingket kade ka bala palat pot hagani ke jingja kala jongani ke Trok kala wan rapat ka jingthot akalet kawan ki pajba andri kini ki juhi ki pajba kelami shikmat ban yarap ki arngut bat kumjo ban wengyu Dewïong na surok haba pej benya ya kate ke Trok lala banyu i bayu Dewïong blakit palat pot la tap da katarpal na jrong bat ka basngolingo kalong bukumno ke Trok kala yo banyat saho nadu ke jaka ka bami namar halinti ka bayat na surok ba ki don ki weight bridge bat kumjo ki pulit Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya